Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Hagi Khubor kimat ni Pam dash Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. U MLA jong ka Nongstoin constituency ba Gabriel Walang ula ai da khusnam MLA Academic Excellence Award aja apusau. Ye ki samla pulie jong ka constituency ki balawan shakmat ha ki jing pulie ba per ha ka jingalang ka balalong ha Bishop Hall Nongstoin ya ka bala pelong da ka Emans Charitable Trust. Kidan hadu ndrewot ki samla pulie ki bala pas pa ha ka examen SSLC Samwat haka HSSLC, Shpongot haka undergraduate, Nyamwat haki postgraduate, Anwat kisamla kibala pas haka PhD, but Langut kisamla kiba pas haka prelims MCS. Kikun ki haja jongka himasora, Galip bin Ujor, Show Assistant Commissioner jongka Tanat Transport, Uba etingkan halo ka jingkit palatput, jongkit trokkit maushun, namajai syakari Bangladesh. Haka jingakran meklap Pyrthei Khubor uba wellborn benut ulai thu ba ka jingkit palatput jongkit rocket maushun ki balik syakari Bangladesh lingba ka majai land custom station kam de syuk brang thamai hendre ka jing ujor bunsien kala poi chik tendang skor ki ba kelut barki khmat ki bomyoi jongki officer sarkar khamtam nakatana transport but nakatana PWD roads ula kenno ru baki don ki trok ki bayai high level klamsalia yano ru but kenno ru baki brio ki ba pe yakini ki way bridge Kidan ya kajing le sop baki katto kat ni ki nong khayi ki badan kajing ade bala sha ban ya balat lai ni saw sha kajingkit jongkit rong na ka balabu da ka sarkar dikispa tali kidukan merki ying tap shiliang ki bala tebean ha ka jaka jongkatrat PWD kabrang ha syakalyang jong Jylla Assam kata na duk ka jorabat terter sheduk bernihan kila sha kendang bar sha pen peran naphang ha ki borsen shar jong ka sarkar Assam Kajing penperai kidukan berki yeng tap shiliang kibala syashna bean haka jaka sarkar kala sedang ngaduk ka santerik Nailur aja apusau haka ba kila dan lagi magistrate ki hek pulit berki pulit jongsian ki artili kiseng bhalang dari bhoi ki bakentup ya ka Federation of Khasi Jaintian Garu People ber ka Khasi Students Union bernihat circle kila kentu yikidor barshnong ba kimdei ben khot sngob hai yaki petwir kibala syak kendang haka sarkar Assam naduk ka shnong jorabat hadu bernihat Badang hap hakalyang jong uput usam jong ka Jylla Assam. Kinoyalam jong gini ki arti kiseng bhalang kelapen pau baki don menta hapadeng jing sungukhia. Bamenta ki beriu kela kela petwir na ka jing penpra yeng jong ka sarkar Assam. Baki la ban rung syapok ni ka Jylla Meghalaya. Superintendent of Police jong ka East Janti Hills District ula pelai ya ka kerwok Khubor ba halor ka kes kabala register hakli riat police station house name aja shipau ya kabala pengat hak kendon an 302 IPC dan ni ka company beriu kayeng besar keladap an ya ka jing besar ka kerwak kalaong ba hadin bala syong besar la bunsien kayeng besar jong ka court of the session judge East Janti Hills District kala rai penram ya ba ngat lang lingdo bar ka penstam yu da ka ba set patong baro shi jing im haringkat ka kuna ka basan hajar tingka Shipongwat kirang berkithai yale kai badminton na West Janti Hills District kin mi khmat ya ka Jylla hakalampung yale kai North East Zone Interstate Badminton Championship aja apusau kabanlong hanong ba gohti naduk ka nyawtrik haduk ka shpotrik Nailur haka kerdan senior kindan sangwat but haka kerdan under 19 kindan uri ki kharmi sister hakne kinti klapen mi pajba haka ryutrik Nailur aja apusau ya ka we ka music video kabala aikerteng ka jingduai imei ya kini ka jingduai bala tho dai wanda I shisha kharngi Kadai ka jingruai syapang ka bor jong ka jingduai jong ka kemi ya laki kun bakin lan na ki jingma ber ki jingpen shoy ki babun ha ka jingim ka baman langsung benta pa ni phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari u metrang ba ka Arunachal Pradesh upe makhandu ula yo ban ye shongkai bat udalai lama bat ula khot sngob ha yu ban wan kai shakathan chte lam mi ngi ula pen benaru bon ai sngob ha ya ka jaka ka bala tip kum ka photrang ya ka ba jupenan kam kum ka jaka sa pengat jong udalai lama hatawang hakapor bo pet no na Tibet house name shia jaknai spa san khandai ukhando lai kedo udalai lama ha maklioganj ka badan hajan dharamshala kipulit ka Karnataka la yo ban kem ya we ubrio ubana Haryana ubala suba ba ula bande uleno mois la yo ban kem yu na ka we ka hotel ka badan ha Bengaluru hakapor ba wan ya kendo ya ka samla ka jong Police Commissioner ka Bengaluru lo ong ba uni ubrio wan cha Bengaluru na ka banta ki kam shimet ki jong u bar udai ubadan ka jinga dai ba ki lano mois bar kumchu ru bar ki wei bar ki seng lano
Kinongrap ki badan hapok kekenhun jangka Bharti Kisan Union Ekta Ugrahan bat ke Punjab Khet Mazdur Union ki bala pelong jingki ha Chandigarh kila penkut no ya ke jingki ke jongki hadin ba umitron ba ke Punjab Bhagwan Man ula kular ba un penurlong ya ki jingdawa ke jongki hapok laipo tarik Nailur Uman ula kular ban wanra iki skim ban site khut no ya ki ram jong kinongrap naro ki wei pat ki policy hakarap karyang kenang ba kinongrap kinam ya kendu jingi Ki arngut kinong ya lek kai wrestling jongkari India kata ka Vinesh Phogat bat u Bajrang Punia kila penyeso Shakaseng Congress bat kila penkre ha banyakun ya ke election assembly ha Haryana ka banlong ha kasan teri Urisau. Ka jing penyeso Congress jongkini kadai hadian asngi bak lai kendu ya Rahul Gandhi. Ka Phogat kanyakun na Julana bat u Punia pat na Badli constituency. Uwe na kipulit jongka Central Industrial Security Force la mensau ha ka jinga baklasiat ha Punch district jongka Jammu and Kashmir. Uni upulit ubala mensau udi Constable Manish Verma. Haduk menta ampat shilayo jingtip ke babanya syapang ketika jingja. Udi upulit ubalit sa Jammu and Kashmir na kebenta ke kam election. Menta patnya Paish Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Kanyang wat ikna skor kilayap bat kemet ke jongki kala ingkong kat bakat lain wat pat kidan hapne ke jing mensau jur namar ka jingplu jongka School Hillside and Darasha Primary Academy ke badan ha Nailur County ha Kenya. U Presiden ke Kenya, William Ruto ula pha tokit benya halong ni jingja, bat ula hukum badi ben pinstam ya ki berangti ni ki babakla. Ka Bangladesh kla pendunano ya ke jing ok khajna ya ke jing thit piat bat phan na bari, na marba ka dor jongki marbam kala kiu palan. Na ka benta upiat kala penduna 100%, bat ya uphan pat kala penduna syaka khat 100%. Nang ta kala penduna ru ya ke jing ok khajna na ka jing thit iki dawai ni ki sbo na bari na ka 100% kala penhia 100%. Utara jongka Telegram Pavel Durov la takranting ya ka France namar ka jingsha Kim Jong U bat uloong ba ka ni ka jingle ka de ka jingsha ya lambakla uloong ruba manla ka sngi daki million teli ki video ki dur ba ki jing thol aweng na ka Telegram namar ba ki de ki bakta handrai uloong ba ka jingsha kano ba ka don ka jingpen khen an ka de ka babakla Udurov la sha set saw sngi ha France handrai la lat jamin no hadien ba la siu 1 million euro Kakertong jongka Demokrat ka Kamala Harris kalapoi ha Pittsburgh batkan pelut por Sansngi ha Pennsylvania man penkre ya ka jinga tainya bat Donald Trump ka ba anlong ha ka Shpotrik Nailur ha Philadelphia. Kani kende ka sien ka beningkong ya ka Harris bani shimbenta ha ka jinga tainya kat bana ka benta Donald Trump pat kende ka sien ka Henry. Ka United Nation kala ajing ken bagi don palat nyau lakmut ki brio ha ki benta ba Pyrthei jongka South Sudan ki bla shakta na ka da pujik shlei Kila dan buon ba ki yeng brio ki jingthung ki jingtap Pyrthei ki bala julor na kada ba jing shlei bat kala kta baru ya ka puli puthi bat ka jing ai jing sumar na ka benta ki pat ba ka Ukraine kala thong yau Andriy Sybiha kum menteri bathamai ban pet ya ka tnat korbari bat unmi bujli ha ka jaka jong Dmitro Kuleba na ki light spark khatsan ngot ki nong thau an jong ka Ukraine ki bala Krishan yau Sybiha ki don arspa san prangun Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ulaong baka sarkar ka donkam ye ki brio ki bathamai banwanra da ki buit ki bathamai kumdo banyakun hakani ka thama persha ya ka Russia Tikitu kilang ki Khubor hakimat kimat mentasi Khubor